Ka jingshah rem noh khlem da ïoh ban khur takma na ka World Arm Wrestling Championship kaba dang shu lah shen, ka la pynlong ïa u Bah Hubert Paliar ban sngewsih kthang haduh katta katta. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Hubert u bym lah ban kren ne ïohsngew lyngba ka kurim, u la ïathuh ba ka jingbym lah jong u ban khur takma ka dei ruh namar ka jingïapher katto katne ki kyndon kiba um dei ban leh ha ka por ba ïalehkai. La katta ruh u kyntu ïa ki paidbah ban ïai bteng ban kyrshan namar ha u Ïaïong un leit ban ïakhun sa sha Iran. Competition kan sdang poi. Ngi shu tip ïa u ha u bnai April. U bnai April ïa ka tarik te ngim pat confirm la. Ngin leit pat sha Iran te. Sha Iran. Ka jingkyrpad ka jong nga te ïa ki paidbah te ha ka next pat ka level pat kata ka dei jong ka Iran. Te ïa ka game te ngam pat tip ka dei kaei, ngam pat tip ra kata. Te ngin sa lah ban pyntip kham hadien. Te ka jingkyrpad jong nga ki paidbah te ngin sa ïa peit hadien kaei ka ban jia. Ngi ïa kaba mynta te ngim pat lah ban ong. I coach jong i te i, nga tharai i la shim hi kata ka jingkit khlieh mo, ba lyngba ka jingkit kata ka jingrem jong i, i sa lah ban pynbeit. Sa lah ban pynbeit kata ka jingbakla jong i. I sa peit lyngba ki video hi, kata ka dei kawei. I ong, kawei, mynshuwa ba i ai khublei ba i la ïa ki paidbah kiba la ïarap ïa i ma ki por ba la dep ba i ïoh ban leit shim bynta shapoh international. Te ka don ka jingsngewsih ha i ba im lah ban ïalehkai bha ma lyngba kata ka jingbakla ka jong i hi ban pynbra ïa ka kti ka jong ka left. Te ïa ka kti kamon te long ngi i don ka jingshitom ym lah ban long katta katta kein ba ngim khmih lynti, ngi ïa ka left te ngi khmih lynti ban ïoh rah. Te ka dei ka jingbakla ka jong i tang kata hi. Te i ong hana ba i pan mad ma ki na ki paidbah baroh ba kin ym shu ei ma kin ym sngewsih. Te i kyrmen baroh ba next year in da ïoh ban leit biang in sa wanrah ïa ka jingjop. Te i ong nga ai khublei ïa baroh, khublei shibun.